ngot ki brio kila do yala ka jing im kat ba palat shis pa ngot ki wei pat kila minsau. Hadin bu ujuman ubajur ulapin kinyo ting ikibenta than mi ngi rod duriaw hagani gamit sngi balang balala. Ongga kubor sorkar kabla pin mi ru jing maham halor ka jing la ban ke ka tsunami. Uni ujuman ubladan ya ka bor kinyo ka bah nyo point saw magnitude ula pinjulor ru ya ka wei karel nado ka jing orpat jang kelinti surak highway kumju ru ikibabun ba ki yeng kisem. Hadu next step kila dan kat tu kat ni jing kinyo ujuman kibla kamrit hapo kathan. Bat bela wan ra ru ik jing sir namar satang kindiat sngi ke Japan kan rakhe ke jing dap khat waisnam jong jing kinyo juman ka beshir khe kabla pin khe ya ka tsunami bat pin julor ya ka jaka trekam nuklear hapo kate kathan. Wat la kata ke jing julor kilong tang malumala hapo kanegari ke badan ya ka ansh na yeng baperking ke betmu banyada na ke jing kinyo juman ke bela juja kha hapo kanegari ong ka khubor he sorkar. Na kaliang unong aiktian sorkar uhairo kazu matsumu ula ong bahado menta ki dan saungut ki brio ki blaklat no katawat la ka jing tokit kadang yai beteng kat bapalat shis pa ngot pat ki wei kilangat ha ka jing mensaw ngilamat ya atli ki jing khnyo juman ki bajur ubaningkong udeu baklan bat ubalapen khnyo ting ngila pin kre ban mi na layeng hadien saba uwei pat ukham ting ukhnyo biang. Ong uhe sorkar ke Fukushima jong ka sorba soma lengba kalak pathai khubor. Kane kari kade ke bajumat kha ke jingja khnyo juman. Henry ke bakham shir khai tam kade ke belaja hakasnam 8,000 khatwe. Kablawan ra ke jingya bat jingja rangai jong kumba khat pra hajar sans pa ngot ki brio kata kham tam haka tsunami.